Kakerteng jadi ko khabar ka long memut ayu ko nongthiah. Aseng norim na kitab Jonah lo na manekong garkot ke benrio. Kum tau rang ba liang ulawan ha u bau laong ha u memut ayu ko nongthiah. Tu khi tu duai ho blai jome yo le siu blai un ken mau yangi bangin om yap. Jonah ulayo snow ga jing khot ju blai ban yalap she ka nong ba Nineveh. Ka nong ba sanchar jo ka hima Assyria. Jonah yo snow ga jing khot jo blai. Ban yalap she ka ni ka nong ba. Ka batrim. Ka nong ba ga bashir khai. Ula kentai ye ga jing khot jo blai. Le siwei kwa ba ga ni ka nong ba kan kala ga bamut. Ar le siu la ban ship tiang. Le segi la banon segi be daw. Ula pet no na ga jing khot ga jo blai. Dan na bring jompi. Pide ga bala kala bamut. Pide ga bala ngai ga gospel. Pila shakriyo blai. Pila yo sngo ga jing khot jo blai. Henry minta. Pila paidien. Pila pet na ga jing khot jo blai. Utrai KUT-APPHIRA khot epi. Ba pinwan biang sho blai sai sisi. Jonah ula pet na ga jing khot jo utrai. Ki uliang na jopa. Ba siyo ga bai liang ban pet na ga jing khot jo blai ban dai shi Europe. Tarshish. Baka erïong gala be persha ya gane galiang. Ki maji king liang gila tiang. Ki nong shong liang gila shep tiang. Kila ya duai halo jong jong blai. Ban lait na ga erïong ba shir khai. Ka ba be persha. Kila linyar gila yam. Haka parthai benda ga jing yam ga jing linyar. Jong gi nong shong shinong haka parthai. Namar kiran ki erïong. Jing jing e ga jing jinjar. Kinong shong shlong you are jera. Kiran pi you are jera. Kilong pa kilong kami ki samla you are jera. Ublay dan kami ki Jonah ki banyalap ki gospel. Jonah yo thia hapdeng ki erïong. Den na bring jumi biyo thia hapdeng ki erïong jong ga jing ki palo perthai. Rang bali yang ula KUT-APPHIRA Jonah. Wong memut ayu ko nongthiah. Baro nangi ngilai kendit lut, ngilai yam, ngilai linya, ngilai duai. Satang mami marway, ubrang yo thia. Kat kani ka saw ka siyan. Kumno minang bani yo thia. Kat kani ka jing long jiman juga berthai. Kumno. Nyindang yo thia. Kumno pindang yo thia. Haga pene jong ke internet. Haga pene jong ke niam. Haga pene jong ke sofa perthai. Haga pene jong ke jing bernia. Ke jing perlu sebelane ke por. Ke jing dan jing em jingi. Kisap ki pong jingi ber ki kambam seiso jane ke dingdom. Kijat na ka bayo thia. Memot ayu ko nong thia. Pimot ayu ko nong thia. Yang jat no na ke siyo thia. Kijat no na ka bayo thia. Mi ni ka bayo ukris un pensha. Kami yet kalanang dia no sibun kesingi lanang chan. Yang in bret no ike jingle juga jingdom. Yang ini king no ike jingkin atiar juga jisha. Ladam day menta lanupa. Bafin kijat no nagabayo thia. Ladam day mapi banduai manupa. Hadi melalap. Yaga daw juga jingki erïong. Ujuna ujiet penban. Yaga jingyak upha bret. Sagaduriao bagan jai-jai. Kajingki halo erïong. Dan kibana preng jongpi. Haga jaga ban kalabamot pijit perman. Yaki extreme step. Kijingjam. Kibalong persya egaman gajang oblay. Oblay wong kalaga bamot pai khamat syo oblay. Ripijit ban shim ki extreme step. Ban penjenjar ban persosat yaladi. Ban suicide. Don giba jit. Ban penkut ilaga jongga jingi. Maka jaga ban kalabamot ban pai syo oblay. Ki jit. Yaga jingam. Ki jit ban penjenjar yaladi. One syo oblay. Wat shim ki extreme step. Kaban kta igabam jukot jompi. Aingo yo blay Jonah. Aingo yo blay pen kre. Ban sneng pen bet yo Jonah kepo dokha. Kalabamot kepo dokha. Dokha pri yo. Open ko ngo siga jing khot ka jong blay. Kadang ka jing khot jong try.
yang bari fi kadang ka jingkyrsiew thiah ka jong tra yang bari fi lengba jong ki bhayeng jong fi lengba ki parlo lengba ki parabetre lang jong fi lengba ki shakri jong bari ublay kyrsiew thiah fi ki jo na ga bi thiah memot ayu ko nong thiah phimot ayu ko nong thiah khieno ka prathai ga linear ka wat jara ka wat blay mapi bat manga ki badan ga juba balai ngendang yo thiah khieno manda dry so blay wat jit e ga jingjam ka shukhay kaban kta e ga bamju kot kaban penpoi shaka dujok kading jit ban kalabamat jit ban phai khmat so blay jit ban le kaman so blay menta kamne wat bo teng wat pentut kadai ka por ba phin kala ka bamot ban phai khmat no so blay ban penbet ya lagi jong ka jingem menta kamne blay udang ma bi udang ap udang khot bi on thau thmai on penbet on yalam bi hakalin ti ka manjo trying ke kru if he baro